Ka Voice of the People Party kanomia aireng mentah hake election jong ka Karohil Autonomous District Council namar ba kathong jong ka kamdei tang kumno ban yakun election tang na kamta ban penbha ya ka party mrei kakwa ban penbha ya ka sinsar khadar hapo ka jela Meghalaya bat kamdon jingmut ru ba kan penbha tang ya ka party mrei kan nompek ia ka jingbha lang jong upajba jong ka jala bro kawe te phila ban share ya kane ka video ka jonga sha ki perlok ki jong phi namar ba lengba ka jing kren jong iba bat scam marbo bai ong house name arajar pukra in kni no ia ka bor sinsar na ka NPP te sngob bahasa komen hapo komen jonga kumno phi sngew halor kane ka video ka jonga kane kade ka kerwo na iba bat scam marbo kublai shibun kublai shi hajar nur